Kubor Kabatisi TV. Lawan Rashapi da ka umsingam beats aqua na molai moro haka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Kinongelam bat kidikot jong kaseng henyo trap Youth Council Laimer Area Unit haka khandai terik unai wing arajar arpo kilalaj ban ai Jingïarap yika long Ïing jong ikong daina nong kendri ibasa haka dong Sohra Lummawbah oper shlong ibaladu no yala ka jong ka Ïing kaba iju shong jusa baro shikatta naka jingsha bamdo haki thelai ding dangshen kat hadu ba ila du lut plany yiki jingdon jing em kibadon hapo jong ka Ïing nakaliang jong kaseng hapo ka Jingïarap jong u organizing secretary uba taibor marbanyang kila IT ha ikong daina da ukhaw kidnaps aj bat kiway